Kakendai lat kadika yo kabala pau ba hapo kanong ba shalong pada kapor mensngi kadika jaka kabaki brio ki rong kimi namar hapo kadika jaka ki don bon ki dukan ki baki brio ki lethiet lipet ki office simet hadu ki bank bat ki we ken thobru baki don ki skola senda bat kumjo ka administration block jong ka secretariat jong ka Meghalaya Legislative Assembly kadairu ka jaka ka badon bon ki yeng basala ni kita ki hotel kabaki brio ki bawan na shabar ki jusa habaki wan shaka jela kum ki nong chungok kai perthei ki don ki bawan don kam shaka ni jela bat ki kam jongki bat tang kata ka khandai lat ka dei pat kalinti ya ki babon ki nong shong shnong namar kin hab ban ya nakate ka surok ka babon lat ka baki lech phai shala ki yeng ki sem shaki baki shong ki sa na ka jinglong yo jong ka jaka ka khandai lat hadu ka por min miet ka i shong shet ba na ka da bo tang ki shenrang ki blaya don nakate ka jaka hendai ban yo i pat ki kinthei ki babon ki badang samla ki basyang nakawai kalat chakawai kalat bat kada pensniu dorpat ya ka jinglong jong jaka bat wanra ru ya ki huri hura haki por min miet kini ki kenthei ki bami ka por min miet ki dei ki bangi tep ki kum ki thei nuti ne kita ki thei demet bat kamat ya kren halor jong ki kamkut tang he ki jaka pat ba hendrei wat hadu ka yeng dorbar tho an ka blaju ya kren hadu ka yeng ka bakhandai jong ka yeng dorbar tho an bat ban beteng hadu ka yeng ka bakhatwei ka bakala don ka jing ya kren halor kani kamat dang ha ka dorbar senrai ha ka jing don ki thei demet menchua la jupau shaka perthei bandon ka huri hura lingba ka jing yesho ka jongki habaya kani klein ni kita ki nong thiet padiamenta la la bani i bakini ki thei demet ki la poiru shadu ka than IGP banwat nong thiet kata bakin yeng ha persha ka secretariat badru ha persha ko office USP ka East Castles ushilong miel ubala jubut dia ni kani ulala ru ban pen i ka jingdon ki brio ka tanat pulit ki bajuya pahara hendai kani ka yo ka beteng klam salia ka jingdon ki brio ka an namar kimi tang ha ka teng hateng baraba yad hadien ka shpo bujimin miet i kumbala dep ban pelong an ni legalize ya kani ka kam khai met ne ka ta ka bangi tep da khtien nongwei prostitution ha ka jing pau biang kamat ya kren ka yeng dorbar tho an ka dorbar sanrai kala pelong yakwei na kiseng balang kaseng HYC sengkemi bagan lej jurep shakani ke jaka kata hakamiet jong khatwei trek nailur arjar arpsan open and increased prostitution. I have lived my whole life, not my whole life, but maybe almost 30 years of my life in Shillong, but I have never seen anything like this. If I go to Police Bazaar, if I pass by SP office, if I pass by Governor's house from the back road, I have never seen anything like it. Unfortunately, I'm a woman standing here and talking about this. It is an unfortunate situation in the state capital, sir. Hakajing lej jurep ka HYC kala lab bakajing don kini ki thei demet kam dunai san phongut ka baki khle lang bat kishenrang bat tang kata ka kelaru kum ka jaka ka baki di ya bam pat tang kata kila labru bagani ka jaka kala kelaru kum ka jaka ya di ya bam klem ka jingbu ri hendrei ban pen i pelen shaka perthei lên xem nhé. Giờ lấy vô này hả? Đây. Thôi. Nó lên này. Đây, đi này. Lấy vô này. Dạ. Dạ. Rồi một. Dạ dạ dạ. Cho Bobby. Dạ dạ. Đây, sang kia. Sang kia. Dah. Wah. Yuk. Masyarakat rakyat pendiam merah. Dia kam jom ni. Dia kam jom. Tilam ni dia lah jong tilam no. What to do? Kani beli lah itu segala research ni baik itu No problem haba. Em lah itu sama dia. No problem te beli. Mereka seorang problem. Ni problem. Ya, yang ni. kuman chupin kan mau ka jing ekran hakisnem ke bladab hapadeng shilong miel bakini ki thei demet ki lapla bat pan paw ki daw jongki bat donru ki blai thu bai kani ka kam ki don ki agent ki bapinya chung la persyang berlamo ni kong na le ngatri beriau longkat bakhat kumtu ngale te msong yu tang ma na mar tang sibana ka sibana ru yo arhajar te ken ka bayeng kata ka bapi yo arhajar kamu kadi bai banai sibanai kadi ka pilih tri kentane pi tri belai batri kenta
Te kamot pilih bitang koi ke yeng na ni pilih pun yeng tu ne. Tilik ruun la ya kan hi ar layeng taruh dala tiada ken bayeng sementara ke yeng ru karem ma ke yeng ru sau hajar si jerong bet nare kataru te tang tur di tri tang tur la tang bayeng ru la ikut suka bay school bay ele te long tap syuro kan Lai hajar, sau hajar. Kata kalau selensar pia simdut barok entah. Ha. Kamu lah hajar sauja. Kata kalau buat bay hotel ne ke bay hotel lah ke jong. Dangi yo sau hajar te lang habai bai syai udalang te ka bai hotel te ula long dau ha Te kamu don dalal lo kamu pi tu. dan Kita. ha dan bang kerana diru dan bapan keran makiru Kibun bahati dalal. kidalal kidan ni mentari te kilaya buni hantai le Mungkin dia senrang ne kentai ne kidalal. ki kentai para baya hantai ru kile dalang te bagi senrang ru te bagi senrang bawan nai kile dalang Kiwan rak customer. ha Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bat ka bathau bha kam kata ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan rak shapi lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.